Haga banding kong ngai ngu yo blay. Ubala pen yo hanga. Ye ka di kepuar. Bat ngai ku blay ye pi baro. Ki bahaya ngasam ki jonga. Ki paralok ki prajor. Ki baju kershan lem yang nagapor sekapor. Lakalong haga berui lani haga bapau. Ho nya pla bangam ton ban ai pi. Renga don ye kata ka wei ke baju le ne ke benta jong pi. Berkata ke dik jing duai. Man ke por ke duai bau blain ke khu ne ke benta jong pi. Ye ke met ke bakot ke bakhya. Ye ke mensim bat kumju ye ke jing mot bat ke jing perkhan. Nyimla ban len ye ke jing shisha. Bakini ki sngi ki bang ngingi em. Kilong ki sngi ki bakta sibun ye ke jing mot bat ke jing perkhat ke jongi. Nadu utman ukro kilong kemi kilong kepang usamla wat ki kanaru. Hakum kini ki sngi ki benta ki la syakta ki jing mot ki jing perkhat. Da ka nong rim ka bomdei ka nong rim ka bachisha. Ngani thu ye pi ya ka ka bang yo sngo. Berkum juru ya ka banga ngalap. Hakum kini ki sngi ki bementa. Badai kata ke bala penlong yang bangan dona ke donut jonga ya kata ke jing snow kia. Ringkat ke jing snow kit klik bangan pasyat le bigir ke kubur. Hapi baro ki bayo snow. Kidon ki briu hukum ki sngi ki bementa. Ba leba ki jing ja ki ki bom itanat. Ki bom yaj bet ye jerenti. Lakalong hakasan syar khadar. Lakalong hakindu kinu ki rukom. Ki briu ki basida jimot. Ki briu ki batrekam sisur sidur. Mentah ki sedang ban perkhat lane ki sedang bakit mut ban le ye ke bom day lane ban ya ye kata ke lenti ke bajak lia ngalawano. Ki don ki bakum kita ki briu. Ke bakta sibun ye ke jing ye tip lem ke jonga. Kumunong syong snong haga negeri ke bangi tip de ke kerteng ye ka keri kasih ba ye jongi. Ke jaj ben riu ke batip riu ke batip lay. Ke batip ye ke hok. Ke batip ye ke trek ke tak de ke hok. Ye ke kamai ke ji de ke hok. Ye ke keren ke kana de ke hok. Kata ke de ke jaj ben riu ke jongi. Ke balangi la ainam. Hari ke basusi ke long. Ba ke wan rung no da kita ki jingmut ki baja klia. Ki jingmut ki jing perkhat ki bomde. Kat kum kan dong riem ke bala hikai yangi da ulong shiwa uman shiwa jongi. Ba day kata ke bala perlong yang bangan keren yang ye ke nika kubor da ke jing smoke ya ringkat ke jing smoke kit klik ban pasyat le ki jingmut je perkhat jong pi kat ki boyo sngaw. Bat ke basuk tanat ke long. Yang itu ipi. Ki don ki tu ki briu ki bom ju perkhat ban le ke babha. Namar ki jingjia ki kenrum kenram. Ki jingjia ki bom skot tanat la kalong hakasan syar khadar la kalong hakanu kanu rukom menta ki perkhat bat ki rai dalade. Bakit sedang ban yaj no hakalenti ke babha. Ai ku yu play. Ki don ki bakum kitaru. Ki paralok ba iya jonga. Kae ke banga ngamut ban ong hagar ke por ke long kumni. Ngila jan ki sngi bangin jit ikinong yalam ki jonge. Bangin jit ikita ginong mi khamat jonge. Kadai hok wei pa wei dong shong shong. Bangin ya shim menta ya kene ke bangin jit ne ke benta kinong mi khamat ki jonge. Kata kadai ke hok ke jonge. Ba omdon manu bala bantu no anangi ba omdon manu bala ban thet yangi da kanu kasabay rupa. Ki parlok ba e jonga baro. Bagata kabangamut berkeren kalong. Hatu kumno pi perkhat. Hasua ba pinmi na yeng haka ar panyo tarik. Hatu pinmi ringkat ke tuga jing snow tanar ke jing snow sing shit jong pi. Ya ka ba pile ba pinyo jing mentoy. Ne pinmi ne ka jing snow kia berengkat ke jing snow kit kli. Ya ka pateng ke banwan hadin jongi. Lane ke ban saja hadin ke election yangi.
Kamdun kan ban batai kata. Baru ngiyo kisnam gi balalay no. Kaya ka bang ide ban le. Kajing ajing mo janga. Kenyo katu kaperkhan chong pi. Kenyo katu kaperkhan chong pi ka ba pi perkhan na ka banta ka ba phin ne ka no da ka ba phin yo jing man toy la ti. Namar karwan kajing ma kajing kajing im jung i. Kenyo sange no menta. Mi na ying hakatu kasngi. Da kajing duai. Da ka bagi pendem yaladi hakaman ka jong blai. Habagi lanang ban pendem kum ginong tebut. Hakaman ka jong blai gim bakla pancit. Bagin yoru ya ubangi ngijit. Ubadon ni kijing long. Ya kijing shepting yu blai. Kajing ting buram yu blai. Bat uba pendem ya kaman ka jong u. Hakaman jong blai. Ngin yo uba kumu tau beriu. Namar balai bangi la pendem shua ya kaman ka jong i. Hakaman jong blai. Ki parlok ba i jonga. Oi. Ki don ki jingja ki papen bitar ki beriu hakam kini kesengi ki pementa. Ki don ki jingja ki papen artetin. Ka papen long ki beriu ban perkhat sniu. Hare shua bangin perkhat sniu ki wei. Tongin perkhat yo bangiru ngila perkhat sniu. Balik ki jing sniu ki war namar ngile ki sniu. Haba kabriu em haga baka pun ka haban ka. Kapne ban pun sa. Balai pun sin ki jing sniu ki mi namar pun sin ngi pun ni ka basniu bat ka karu i ka basniu. Namar kata tongin pun no i ka babha. Bangin kai ka babha ka jing im jungi. Ka bon la ka si la ka jong long ka jing im simat hayi ngasam ka im lang salang bat ka ri bat ka jai ban riu. Ngin kano da ka babha. Hoi namla ban len ya ka jing sisa. Kani kari ka jongi bat ka perthai baru ka wei. Ngila bun palat kinong keren ni ka jing sisa. Ngim don kam syu iki namar ba kila bun palat. Hare ka bagi don kam menta ka lok om kinong keren ni ka jing sisa. Hare kinong le ya ka jing sisa. Manu ba de ban le ka jing sisa de mga berhui. Ngidon kam kinong le ka jing sisa. Ngim don kam kita kinong keren ni ka jing sisa klem jing le. Hare ngidon kam kinong le ya ka jing sisa. Kipar lok ba i janga ngakot nga wer ye pi tongin le ka jing sisa. Bat habagi le ka jing sisa. Ringkat ka jing smoke ya bat ka jing kit kli. Kaba mangi ngin sale lane kabagin sapendap haka ar panyo tarik kan jubab haka ar tarik jogu benai match uno sunem arjara fulai bat nadu dang tangin itu gila le em ya ka jing sisa gila ya em haka lenti ka hok baladagi bakla ginang yai bakla haka jing im ka jungi kabaman ka sengi kiplok bayi juga semua bangan penkut utan ubay plok uba dang rong balang kumba sistem mentah ule snyo e ko ke jingkran jong ubay shekri jong blai bar ulale bar ye kendu yo tau shekri jong blai haden baladep bar yo snyo hakikat tu kan ni teliki singi haba ule lej bani kendu ula keli ula ong ngayo ula ong ikini kente ngabul ong ngayo snyo ke jingkran ka jong pi mortau nongkran ukran sapang kumno baki kristan kinjiet ikinong mi kaman hakano kan nongrim kin penchong nongrim ba ula kham banjur ba undai ban penchong nongrim haka hok om haki ek jing sya penbe haba ule snyo kata haka we si gadon ke jing terwa baki briu jong wei na ki candidate kile ban terwa u kajing kwa aju kalawan buun peliangi kita kejing terwa
hanre ukan mau ke jing sisa ke bakran usyakri jauh belai. Tikumta udam tere kata keski ban priang ye kata ke jing terwa jongki. Bat ula phone yu tau syakri jauh belai berkila ye kendu aku baik ke yo. Bat ula khod kendong jong kata ke yo ke ba kadon. Ha marjan jo kita ki, ha marjan sinong jo kita ki ubri uba udang surung balang. Beruang kumde, ong ba menin ki don ki brio ki bawan terwa nga kapisa. Dengan peliang dengan peliang. Utau syakri jong boleh ulang balai pikli nga kata. Baru tahu brio ong namar bangayo sngau ye kubor ke bapikiran haying made. Banggim dei ban peliang ye kata. Ngakwa ban pancing bit na pilong na em bangan peliang namar bagi wan terwahi. Utau syakri jauh boleh ulah jubab ong. Kajubab berkecing hikai ke jongai pi kalong mlong ban peliang. Beruta ubah keli ye kata kecing keli ulah sengap no. Bat ulah ong ye ka wei ke kertin hau syakri jauh boleh. Hoi ngas ngodei ban peliang ye kecing hikai ke jong pi. Bakumu kristan bangadei banle ye ka basisha daka hok om daka ba ikwa ye ka mentoy ka ba menta nrei ngin kwa ye ka ba mentoy jong kalawai ki perlok bo ye jonga baro kani kalong kanuk sa ba bae na ka banta jongi ubri ubrang sisna maga jilong kristan usngo thoi kata udah persyong nong rem yo syakri ye ka khubor bakran syakri jong belai manga pat mapi kumno gi perkhat lana ki jing perkhat jongi ki wan ki basniu menta weng no bu no da ka babha haki jing bot ki jing perkhat joki khnang ban kha ya ka na ka jing im jongi ya ka babha tam ka ban long ru ka nong muna ya ki paramarjan ka ban long ru ka nong muna ya baro ki bejo sngo ya ka nam ke jongi to ble lukur khur yarap na ka banta ka buram ka jongu